Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Uba lektor dekhar uwe na kinong Traymons ngobha haka arpusaw tarang naitung arajar punriu ulapan pau ya kajing ngolingo halor kajing bampat don ka Food Corporation of India FCI Depot ha East Giant Hills District wat hadin balayat palat shisnam kajing dawa bantayaka. Habakran sekilat patay kubor ha Shillong Press Club uba lektor ulaong. Bolada penpen sngo ya kane kajing dawa shaw menteri rangba kajalau konrad kesangma bagi bor badai pej Henry hado menta 4 don kanu kajing urlong. Ulaong bagajing bam don jong ka FCI Depot kabujing yakipat ba bat kinong snong ka district namar ki hapan shanya hakiway pat ki jaka ban yo yaki marba. Ulaong ru balada don ka FCI Depot ha East Giant Hills District kan pensok shibun ya karukom sam yaki marba pat ba bat kan mentoy ru yakipat ba kathan. Uba lektor lokar pat ya ka sarkar jala bakan shimki ay kaning mat bat ban pin urlong no kloy ya ka jingtay ya ka FCI Depot ha East Giant Hills District knang bagi pat ba kinom mat chu ijing ha ka bayo ikimar ba bala ay jingirap da ka sarkar. Hadir kuba chisnat tamliye ngalawan biang chu ikipat ba ha ka bede ban pencai ha bede bat kali ka isu FCI Depots ya ka ha bok ka do katang jumi ai sakhe district Hagdi kapor ngawan ban bikmat ya kasur jong paiba napo kathai East Giant Hills District ha kabiyade bat kani ka benta namar haga district jogi di padon ya kani ka FCI Depots de ngalayor ya kalat men hausnem baladep ngalayor kalat ban ya kendo yai minister ibadai pek ya ka FCI akto kapor di ma komikuan nembon ngalat yok kalat ban kendo ban ai ru ya kajing tho si ni ha ka arpniu trip jemang jong snem baladep arpo arpusan ngala IT da kajing kikne ya kajing kerpat chau honorable chief minister Gujarat Meghalaya ban kerpat ya ka sarkar bakan seng ya ka Food Corporation of India FCI Depot hai East Giant Hills District ka sarkar kalau pediang ia kini kecil kerpat bat lengba Director of Food Civil Supply and Consumer Affairs Labha Yakasha General Manager of Food Corporation of India Berhaka Artrik Ujeliu Arpo Alsan Banle ya kepadon kam Henry Hado Menta Lapalat Chisnem kini kamat ba kipai ba kai East Giant Hills kimpat yo ya kanu kajing kiu syafran ni kajing penpenapat ba halor kani kajing terwa kani kajing ja arngai ka penlong ye kipat ba ban sniu phia bat ban kuatip ya kajing sisa ngakwa ban pensai ba kani kamdei kamat sain perthei kani kajing dawa kabadon kam kani kamdei ka jing dawa Shimet kajonga ande kani ka jingdawa na kabanta kabha kamiet jongki pajba apo ka district jongi bat ngamde hiru ubriu jong kanu ka party hagani ngami khmat ya kani ka sur jong pajba lengba kani kamat kabadon kam kani ka jingdawa kabadon kam ena banta jong pajba baro kalong ka jingdawa na kabanta ki longyi ki badung ki jingyo jingerap lengba ka Public Distribution System kinong rep kinong kitmar kinong nya kali bat baro kiba shania hakajing samkhau paiba ka East Giant Hills ngala banong hangni kadai ka district kabakong san hapok ke Jela Meghalaya kadon bun ki kharkhana kadon ka jingyaput bat ka Jela Assam bat kadon bun ki shnong kiba jingai Henry hadu menta ka district kadang sadin ha kabiyade bat kajing don ya ka FCI Depot kani kamut baman kapor bawan bukha paiba dang hab ban up na kijaka kibajngai kabapen slem ya kajing sam bat kani ka penlong ru ya ka sarkar ban penlunkai ya ka besar jong ki paiba bat ban kenduk jingeru ha kaju kapor
kani ka bu jing e subun ya ki pajba ban yo kediang ya kini ki marbam ha kapor ka babiang nganget ba ki pajba ka East Santiam Hill District kadai hok ban yo ya kaju ka jing tei pajba kumbalayo da ki wei pat ki district jong ka jelah ka jing renti bat ka jing bisa hok kadai ban long na benta barok om tang na ka benta katu kat ni ki zakat de hagani ka por ngakwa banbu ya kani ka jingkili bat ban kerpat ya ka sarkar jala baki singobha ban jubab kani kadai ka jingkili ka banengkong kai ka jinglong jingman menta jong ka jing terwa ka balapha ha ka artrik jiliu of nam arpo arpusan ka baar hato ka Food Corporation of India kalai jubab cha ka sarkar Meghalaya ka balai ladalayo jubab balai om syam la pentip pajba ya ka basal lada empat yo jubab kino kisenjam ba ka sarkar kalashim ban budin ya kanidakam hato ladet itu jaka ban seng ya ka FCI depot ha East Santiam Hills kabandriu balai pakiwe ki district kidon ya ka FCI depot Henry ha East Santiam Hills district balai kampadon hadok menta meneh kabanyo kumno ka sarkar kan pintikna ba ukhaw pajba umpoi ha kapor kababiang lada omdon ya ka FCI depot hapo ka district ka jungi hato ka sarkar kan ay kapor kabasay ban pendep ya kani ka jitu balai ka FCI depot kalong kabadon kam ka FCI depot kamdei tan ka jaka bukhaw kadai ka jingkarshan ya ka jingsingan bam jati pajba kadai kalat ban pentikina ba ukhaw pajba unpoi ha kapor kababiang kadai kalat ban penduna ya ka jinglut ha ka kit kaba ban penduna ya ka jingkeslam ha ka jing ya sam khaw ban thawlat kamai na ka banta ki samla bat kinong tresnong unjo ban penbiang ya ki marbam jingerap ha ki por ka jingya ja pajba ban wan pen klan ya ka jing trekam ya ka National Food Security Act bat ki wei pat kiskin jinyerap na jong ka sarkar kajing don jong ka FCI depot kan long kajing mentoy om tang ya ki pajba Henry wat ya ka sarkar ka pensuk ya ka kontrekam bat penbaha ya kajing sam marbam pajba kerpat ka bakhado da kajing singeurit bat kajing burong nga kerpat ya Honorable Chief Minister Honorable Minister of Food, Civil Supply and Consumer Affairs, bat ya ka Food Corporation of India, bakin singeu bah ban simkia ya kanigakam. Akipat ba ka East Santiam Hills, kimpan jinyarap kerpang. Kajing kerpat jongi ba kidei ban ai tang ya kani kasenjam ka ba ngidon kam. Nyimpan palat na sarkar. Henry nyimpan ya ka ai ka ba ngidei hok ban yo kaju ka jingdei hapo ka district jungi kumba kibe ki jelar yo hagani ka kentang ya wai nga kuak ban keren da ka basai bat nga kuak ban tha ya kani ka kubor cha ka sarkar jela bat leng ba ki nong nikmat pat ba jungi tongin ya trailang na ka menta kanu ka jingroy ka jingpa namar ka district ka jungi hi ka East Santiam Hill district kadang long ka district ka barang sakdin ha kalian ka roy ka pa ngamong bakim le ki persang ban le bha Henry ya ka ai ka ba ki dei ban le bakin singau bha ban le kum ka jing don kam jong ki pai ba kata ka dei ka jing kerpat ka jonga ba ka sarkar hi bakim dei ban le klet landi ban su penjak ngai ya kanu banu ka skim jong ki pai ba Henry bat kham tam ya kini ki jing tei pai ba nga kerpat ya ka sarkar bakin singau bha ban simkhia mardor bat nga kerpat ka ju kopor bakin singau bha ban jubab ya kini ka jing kini ka ba ngila debo halor kani kamat ngaladep yo ya kalat ban ya kenduk sibun ban pha ru da kajing thok kumju ru sa kinong bikmat jong kathan jungi hai i makraman selar ada de pha ya kani benta haus nam baladem bat kumal ong meneng alat yo kalat ban ya kenduk ya i minister ba de pek ya ka FCI hapo ka office prekam jungi hasketrian reki la de pha ru da ka kopi sanga ba kila kloi bat simkhia ba ban le mardor ya kani kam Henry ka kalong ka ba ngimpat singolak ban pediang ya kani ka sarkar nomor ba
ka benta ka pakidai ban le ring isu penjarangan hakani kapor ngakerpat ya ka sarkar ba khamtam ya minister badai kemi ya kani masnyo pha ban penbena ba ya kani ka benta khanang ba ki ba jungi kinsyai hak be dei bat kani kamat nomor kani ka jingte kalong ka badon kam marka Eastern Hill district hi bun kisnong tiba hak sa bordak mo lang bagi bordar Assam untuk di kasem jinget man penpoy ya ki marbam hapok kapor ka babiang tilang ba ka jingdon jong kaniga FCI reports ka pensuk sibon bat kumjur ka dei ka safety nakabenta gi ba bakin yo kalat ban yo ha kapor ka babiang na ya kani ka jingdon kam ya kani ki marbam de iong ba insa simkia ya kani andrei ngaklem yo jingtip hadok menta ba ka ka senjam bakin sim de ngam tip ka ka senjam bakin sim andrei ka jingye kenduk jenga kala pha ka jing tho kade ka kamram jengti ban le haba kim le ni kum di pat ni hapan wat ka jing secha andrei hakani ka por hakani ka mat kum bang ala kula so pat ba hausnem baladem bangam syok likti halor kani ka mat ngan yai budin hakani ka bentaro ngan mi na skmat ban budin halor kani ka benta kenang bagi pat ba video yang jing tip ka basha hakani ka por na juga pat kum sam marbam hi kum sam khau ka jinge ka ba ki pat ba ki kenduk tam haka por slab lani ha ukau umla ban poy haka por ka babiang kai takadau kalong ka sem jinget ya ki pat ba ban yo pediang ya ukau haka por ka babiang tengi ke pat ko sarkar ban le ya ka badan kam Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.